yêu trai cho ngài kim lá bên mồ ô lạc không ô nè in cha la wa sa la wa sa ulok kung une shano ginsha une ujisu shisha ladangi pang ngitep tamu jisu ulok nong yarap yangi ladangi mat ke jing khang ladangi mat ke jing ladangi kendo ke jing jenjar mano balak ban yarap yefi mano balak ban yarap yangi like tang une keng uta ulai ujisu kras udai ujisu hangi ki breu ngi sngau lakot lat omdan lentishu ingi la dangi mat ke jinjar la dangi mat ke jing la dangi dan ke jing pang ke jing shitom ngi tep ka lat ka kabu ingi ka don ka we ka ba kham kra kata ke de tang hau ne ke udai jis ulok unong ya rap ye fi ulok unong ya rap ya nga ubak kaloi ban ya rap ya nga ubak kaloi ban ya rap ye fi ko ke perla uba serpai yang alam ye fi uneu jisu shisha ublai babha ublai ba shlai ke jing ublai ba dap de ke jing bahas sudah nim yo blai shu de waipat pinom yo blai shu de waipat ngenom yo shu de waipat like tang une ke utau dei Jesus Christ ka khubot ha ke ke met ka bangin sam ha pedeng jong pi kata kalong kata ka de yang ai pi ha ke ki sngi ke bangi em ha ke ki por ke bangi em to fin long to ngin long bangin nang ban IT yala ka jong ka met bat men sem jang i show blai bangin IT lut show blai ya ka met jong bangin IT lut show blai ya ka men sem jong ublai upan nangan pi kini ka jing em jong bangin ka met jong ka bangin ai show kanang rem kalong kadai naka situ Paul apostol sekinang rom khat aranang dekat ke beningkam tongin ya plit laka jong ka bible bangin ya pule bangin ya puson berkhat ye kana ka bentah sngap ngan kulen namar kata ngakarpat ye pi ko para bangai na kita kijing isnai ki jong belai ban ai tino ye ki met jong pi kom ka jing kenya ka ba em ka ba khot ka pen snyo ba yo belai ka ba longkeng ka jing shakri ka ba kanja man sem ka jong pi snap ban ai tino ye ki met jong pi ban ai tino ye ka met jongi ye ka met jonga ban ai tino show belai upal apostol ushakri jong belai ulong breu jong belai ulong utau apostol jong trai ye bau jisu cham snyo ba ye bau belai cham snyo ba bantung yokom utau wei u atiar jong belai uang ngakerpat ye piko ki para bangai hau Jesus Christ ngakerpat ye piko kita kiba ijo Jesus kiba ijo try kiba sno haka body ga jong Christ kiba ngenyo Jesus ngakerpat ye pi na kita ki jing isnai ki jong ublai jonga jong pi na kita ke jing isnai ke jong belai jong
Une ubelai jong pi. Une ubelai jong e. Long ubelai ubapa haduk kata-kata. Ulang ubelai ubapa haduk kata-kata. Pilong kumne namar ka jingle bha jong belai pi. Ngalong kumne namar kata ka jingle bha ka jong belai. Pi tip ne. Ngiyo wan negara jaka. Bat ngiyo do negara jaka. Namar ha kini gisngi kini ki yang ke bangi em. Ka badak tang negara jing ngiyo wan hang ne ngiyo long kum ne. Namar kata ka jing I jong belai yang alamnya pi. Ublai I je pi. Ublai I jenga. Ublai I jengi. Ka jing I jong belai hada kata-kata bat kalong ru ke baslai. Ka jing I jong belai fitip ne. Ke baslai shisha. Ngidap ke jing senyongo iyo belai. Parabor ngin aingo iyo belai. Ngi aingo parabor iyo belai. Ngi senyongo parabor iyo belai. Namaru neo belai jong ajong fi. Uba I uba le bahaya ngi. Bat uba kuwa yang aya pi. Bangin yo im lembat u. Hagata keri jaga jing kular bala kular fi. Ublay kuwa ini kebangan yo im lembat o hagata ka jingem ka bam jukot bangan yo im hagata pitip nem kata ka jing kuwa jong blay ngai pi bangan yo don lembat o henreda kata ka jing isnai ka joko na kata kata ka jing isnai joko ngakar pat ya pi ko ki parakin men how Jesus Christ ngidon bat pilong ngidon ngilong hagata ka jing isnai ka jong belai ladam don kata ka jing isnai ka jong belai ni ladam don kata ka jing isnai ka jong belai fi ka ai ka ban jia fi ka ai ka ban long ni piju perkat na mila dia ngeju perkat na mila dia ngalong kumne namar ka jing isnai jong belai namar ka jing isnai jong belai Ublay tu isnai yang haduk kata-kata. Ublay isnai pi haduk kata-kata. Une ublay jonge. Ya kabangi amdan thalik ban batai. Ya kata ka jing bha ba ka jing ik. Ya ka jing isnai ka jing ya ka lam ya pi. Kok. Da kata ka jing isnai ya jong ublay. Wai tino ilo kon bla kamar wai. Daga jing isnai jong blay, ublay ma bikin ringkang jong ublay ma bikin pop jong ublay ma bikin jing palat ke jong daga jing isnai jong blay, ublay penem ya nga, ublay penem ya pe. Daga jing isnai jong ublay ulau na ki sakti jot ki jong. Ngas nyongo yo blay, nga aingo yo blay. Ukun rat jonga uba baha uba isnai nga uba launo I kata ke jing lambarem jonga ya kata ke jan ke bajat ke jonga uba thau thumai ke jing perkhat ba thau thumai ke jing em uba thau thumai ke jing em une ublai jonga uba dap ke jing isnai nga une ublai jonga ulang badap ke jing isnai u isnai yang alam ya fi habangi fai habangi pusan ni kajing isnai jong belai koki lok habangi pai habangi pe ita jing isnai jong belai shisha kalong ba ka ba bahaya ni kadok ne hot jang ka shlai ka dap tang de kajing kemen a u belai ba bah ngasham yo belai ba bah ngasham yo jisu ba kordor ngasham yo no jisu ba kordor ngasham yo belai ba bahatam kabangasnya kordor jisu hado kata-kata. Pishamnya magajiem jong pikom kata. Pishamnya magajiem jong pibau jisu shisha. Ulong tau ba kordor tam. Uba kordor tam. Iya kabangyan omyo shudu waipat. Uba dap de gajing isnai. Ngakar pan ye piko para bangay. Na kita gajing isnai gijong belai kabangay im. Baik kebangi along, kebang menta, Henry, habangnya I, bau belai balong badap daga jing isnai ni,
Bat lang baga jing isnay jong belai long kum ne. Henry ken mau. Ban IT no ialah ka jong. Ka mense. Ban IT no ialah ka jong ka jing em. Ban IT no ialah ka jong ka met show Jesus. Ban IT no ialah de. How Jesus angala IT lot. Ialah ka jong ka jing em how Jesus. Kena ke met oblay khot ye pi. Kena ke met oblay kran ye nge. Bangin IT no ialah ka jong ka jing em shoblay. Bangin IT no ika met jing shoblay. Bangin I lot shoblay. Bangin I shoblay ka jing em jong. Pin I shoblay ka jing em jong pi. Ublay pan. Hajing shisha. Kena ke met jonga. Kena ke jing em jonga. Kena ke jing em jong pi. Kena ke jong belai. Ni bedengi kam ila de bagade ke jong ni. Hatung ila nem ban thau ila de kum ne ke bangilong. Hatung ila nem ban long dala de kum ne ke bangilong. Pinom la. Nginom la ban long kum ne ke bangilong bangin la ban dala de. Dala de pinom la. Henry ublay basandor ye fi. Ublay kay ni bat thau dor ye fi. Ublay kay ni ba pelong ya fi. Ublay kay ni ba persat mensim ya fi. Uday ublay kay. Jisu ulong try jong ka rengyeng ka jong fi. Pitip nam ka jing em jong fi ka don try. Pitip nam ka ni ka rengyeng jong fi ka don try. Parlok to yit ila de. Pek ila de. Ang ka ni ka jing em jong ka. Ka ni ka met jong ka shisha. Kambe ka jong ka. Kamday mga bathaw. Kamday mga pelong. Kang bandala di ngamla banlong kumne. Henry kene kajing sandur ka jomblay. Kene kajing thaudur ka jomblay. Kene kajing pelong ka jomblay. Day ublay kan ba persat mensim ya nga. Ngalong kumne ka bangalong. Henry utray jong kene kajing em jonga. Utray jong kene met jonga. Utray ki mensim jonga. Uday uneken utau uday Jesus. Uday Jesus. Utray jong ka jing em jong. Uday Jesus. Uday ublay jong ah. Ublay jong pi. Ublay jong eh. Ujis. Ulang ujis. Henry ujis. Usnyaw bahakum no pitip nam. Uchem snyaw bahakum no pitip nam. Bat umon kum no pitip nam. Lada umon ban shim dala deha don jingye nam. Om don jingye. Keng mamla khamat jomblay. Henry ublay usnyaw tenan. Ublay usnyaw bah. Ublay umon bau bangin ay dala de. Bapin ay dala de. Ban ay tino. Iki met jampi. Sya ublay. Ban ay tino. Yalang ka jom ka GM. Sya ublay. Ublay ukhot ya baro. Rit bat kraw. Reus pa reudok. Baro ublay khot. Jar kat kibawan. Ublay pediang snyaw bah. Kat kibawan. Ban ay tila ka jom ka GM. Show. Hagade ka min nga ong ye pi. Mare show jisu. Kapor kala de ye pi. Kaya kala de yang ye. Lada pi iba ka jingem jong pi. Pi dang pen mong yo blay. Pi dang pen snyaw si yo blay. Pi dang London eka man jo blay. Pi dang bailong ni pribam julay eka man jo blay. Pi dang yaile eka pop. Pi dang ya im ka jingem ka basnew. Kalaba mut no. Mare show jisu. Pan map no. Ang try map yang ah. Try side yang ah. Try pengkot yang ah. Try tau temai yang ah. Lembah nak kata ka jingi snai. Kebaken jabalai ke jome. Hagani ka mid ke bentar try. Ngala kloy. Bat ngala kot jingmot. Ban IT no ike met jonga shame. Ban IT no ike ben same jonga shame. Pediang abalai yang ah. Ngan island shame try. Namar ne abalai jonga. Uchem snyo bah. Bat umon bangin ay dala di telah. Ban ay dala di ang shim jisu. Shim belay jonga. Shim try kan rat nga ay shim. Pediang nga ngalong kumne bangalong shim ka belay. Jisu. Da kata ka jing isnay. Bat da ka jing bha da ka jing e jong. U shim ye fi. U yo e fi. Bat u kedup ye fi kokil.
kedop dia pi ka jing IT jong pi kalong ka dei kata ka jing syakri ka bakan jaman sem ka jong pi ka jing ailot jong i baro shoblai ka dei ka jing syakri bakan jaman sem jong i baro kidai ki jong blai nyem don baro kidai ki jong blai ngin ailot shoblai baro ngin ailot shoblai baro kata ka dei kalong ka jing syakri ka bakan jaman sem jong i ko pitip nam habangi ai shoblai bat ka pertaikan am yo shu ye fi uji sulai yo ban syar ye fi uji sulai yo ban kedop ye fi uji sulai yo ban subspan ye fi bat ni don ka fencing ka jong jisu fi don ka fencing ka jong try lembak ka bor ka snam jong jisu laka ye fi ni don hakata ka jingda ka jomblai ni don haka jingker ka jomblai ni don haka jing sumar ka jomblai namar do blai yo ka jing em ka jompi bat pilong kita ka de ka jing shong ka jom ublai ka jing shong ublai ka jing shong ublai ka ong korin ka baningkong lailanang dakot ka bang kan reu sngat ngan pule lai de khot ba kan reu tin ke bang kum ne phim tip ba philong kaying syong ublai bat how man sim ublai usyong sa hapo jongpi phim tip ba philong ka jaga syong ka jong ublai bat ka jaga syong sim ba khoi anda bila IT la de shoblai ublai yo ban shang ka do no jonga ublai yo ban shang ka do no jompi sem ba khot u yo ban shang shar ye pi u ne ublai ba khot u yo ban long a pi yo ban long u ne u dei ba khot bat ye ni ka met jonge om de bangin ye le ka kat ka bangimon ken mau bangin da sumar bangin dari kendang nama ublai udah napo jong pi sim ko udah napo jong nyenda snap ya ka jingalam ga jong sim ko nyenda snap ya ka jing penyat ga jong blai ya ka jing em jong kat kom ka ba umon yang kat kom ba usnyobiet yang kata kalau yang ai pi ban IT no yela de kom kata ka jing kenya IT no ya ka met jong pi shoblai bakalong kom kata ka jingkinya ke ba em ke ba mot ba kata ka jing IT jing shoblai mot kata kom ka jingkinya kalong kata ka jingkinya ka jinglong ka de ka jing syakri ke ba kenjaman sem ke jonga ke jongpi ka jingkinya kalong ka de kata ka jing syakri ke ba kenjaman sem ke jongpi ka jing syakri ke ba kenjaman sem ke jongi kajing syakri ke bakan jaman sim ke jonga ke jongpi ke long bangin don hagata ke jingadai baru belai ba findon hagata ke jingadai baru belai man ke sngi man ke po ba findon hagata ke jingadai baru belai ko kiper lah ai bagada ke jing em jonga bagada ke jing em jongpi kada ke jing em jongi bakan don kata ke jingadai baru belai bagan don ka jinga dai berbelai ai bangin long ki breu kata ka jing syakri ka bakan jaman sim kalong bangin IT ni ka map jong kom kata ka jing kenya ka jing syakri ka bakan jaman sim jong kalong kata ka jinga dai bat ka mon jong belai kalong ka jinga dai bat kata ka jing tmu jong belai iya ka jing em jong ka jing em jong pia kata kalong ke yang ai pi kadai ke jing syakri ke bakan jaman sim jang kata blai pan nga kata blai pan na pi bangin syakri nama udai kunrat jong pi udai blai jonga udai blai jong pi udai kunrat jongi udai aim jongi udai try jongi bangin syakri ke mon ke jongo bangin syakri ke mon bangin le ke mon jong ngin pensnyo bahai ke mon jong bapin em kata ka jiem kababhatam hagata ka blay kuwa ifi habau jisu dona po jong pi
sim ko yu dona po jong pi la de pi ya de ga jilam ga jo sim ko la de pi im de ga jilam ga jo sim ko pin snyau to pin tip dala de ye ga ta jing kwa ga jong blai ye ga jing em jong pi henry nya yo wen nya kan tu ye pi ban pendam red ye de pen red ye de pendam pen ko ngo ye de ha kata ka bo blai kwa ye pi ana pila ya do sim ko ana pila im do sim ko ana ila shailam do sim ko hang tangin ang ban snyau to kumno kata ka GM kau belai kuat ini kumno ngan em kumno ngan yat kumno ngan yang kumno ngan keren nadong syadong sim ko belai hikai fi kumang Lukas kat ada kot bakat ar naba sim ko un hikai fi haga ta ka por fi ben angro une sim ko ye ka belai uterwas nyo ba ye ka belai ais nyo ba ye ka belai uterwas nyo ba ye ka belai ais nyo ba une sim ko ulang belai ulang belai uba koi tam ngalor kita koi sem bakoi kokila dai tik daw haba sim ko udana po junga jong pi ngin am pen snyo si yo sim ko ken mau ko ki kon jong belai pinam pen snyo si yo sim ko une sim ko ulang ba ko tam bo shang po jong pi bat pin ri ko ila ka jong ka GM pin sumar ko ila ka jong ka GM pin ri kendang ka jika shang ka jong belai ken mau ko ki lok ba e jong ngayo wer pi namar une ulang ba ko tam pinam pen snyo CEO ko ang Ephesus buang what pen snyo si pi yo sim ko ubelai to what pen snyo si pi yo sim ko ubelai ngin om persnyo si yo sim ko ubelai parlang barangin IT lang ga jang GM ha ubelai bakalang kom kata kade yang IP ka kom ga jingknya ke bem ke ba khoi ka persnyo ba yo ubelai habang ime ga jing snai yo ubelai ubelai cham snyo ba yang ala ya pi ladanya island show ublai cham snyo ba la daw yo lot e ga jing em ga junga ga jong pi ublai cham snyo ba la ni don ga ta ga jing dei ban o ublai cham snyo ba la ga jing em junga ga jong pi la ga don ga jing dei ban ublai cham snyo ba ga ta bangin pen snyo ba tang yo jis ngin pen snyo ba yo blai ong kitab sam lai punya de kot ke besau to pen snyo ba ya de au trai te unai hame ye kata ka jingkwa ka do not ka jong me to pen snyo ba yo trai pen snyo ba yo blai pen snyo ba yo Jesu u Jesu IP ye ka jingkwa ka do not ka jong pe te parlo ni ka por knang pinam snyo thai to ye shiman talang de ka we ka number jingruai ngirwai ha ka por ka bakenta shuangin poi saka we ka mat ka jingdua ga ka kubor hani ka por to shiman talang de ka we ka number jingruai kata kalong kadai na ka ne hi ka ju ka ba arspa nyo pe pra arspa pra penriu ngirwai tang rekhot ke baning kang bat ke bakat do ngirwai lang bara ngawan ko majong me atrai ngam non banja nga don ka jing long to in ka jing sngau ram ka jing is nay try nga ka bat lan karpat ngam jing is nay try nga ka bat lan karpat ngam jing is nay ai ko kan ran ngam yak lang yo jing is nay ai ko kan ran ngam yak lang nga chu yos yo men shu wa ban men ta run
untuk mungkin berubah dan masyarakat ang try map yang bangin naman pensnyaw bahayo belay bapin pensnyaw bahayo belay nado kemamenta ko pinyo snyaw ko belay chem snyaw bah Ublay chem snyaw bah yaw tau bril neka bril kalong kata kiba kejit ya kata ka jinglong ba kanja belai bat kiba kejit ya ka jinglong ba kanja mensim now jisu ken mau bagadok no janga bakan sno akan met jong jisu piju sno na mau jisu namar ngilong kitanat ong jisu pilong kita nak ong jisu henry ong bangin sno how tau ding so wai kebamut ba bagani ka dok not janga ka dok not jong pi kan sno haka met ka jong jisu pin sno haka met jong jisu how pi sno i jo jisu namar ni sno i jo jisu ni sno tang how ne jisu ka jing sno jang how jisu nyin kejit ya ka jinglong ka ba kan jaman sep Ngin kenjit yang ikan jaman sem now jisu. Ngin kejit yang jinong mayan ka jong jisu. Bat fin long kita ke badap reng yang haka jingai. Ai bingin long ke badap reng yang ka jingai. Ai fin long badap reng yang Chris. Anda piai kejit parabor. Ya kata ke kenjaman sem now jisu. Pisno parabor pi bat scam pi kejit parabor pi bat scam pi timnam pi yo ye kata ka jing jaleo ka jing mayan kata ka ka jing makan jaman sem ka makan jam lai lam de pin IT la de pinom syam de kata lam de pin IT la de met batman sem pinom syam de kata lam dangin IT la de met batman sem ngim snyau tu ye kata ka jing kodor kata ka rikanan Lada pim IT lada shoblay pim nang ban snyau tu yang kata kari kanan kari badap de kadut de kangap pim snyau tu yang kari jingkular ke joblay pi imane partai bon ki breu ki imane partai ni imane partai ni perkat ke bangin ong bangin adu ke partai bangin syang doa partai habangi pai habangi ibun ki breu kim jo perkat ia kata kari jeng jingkular kim jo perkat ia kata kari jeng jingsok kari ke bangin im jiunam le jiunam lambat ukres lambat ki angel lengba ke buram jong belai ke badak ke baslai hangta hade kata ke Jerusalem ke batamai ke jing kemen ke slai hangta nya syat nya kemen ha ke jingdon rengkat jong belai mudur pi lada mentangi snyau lading don wat hang ni hasla kandeuro lading snyau bagi don ha kata ke jingdon rengkat jong belai bat nyim nyolong habang yang snyau ha kata ke jingdon rengkat jong belai ke bagi snyau kolong ba kata ke jing bang ba kata ke jing chiam kata jing snyau kodor kalong kabangim kuak syui kai barok kalong kabangim snyau balong ba ngim snyau tu syui le bangi tip tang yau jisu kata kajing snyau tiang kata kajing snyau bang hado kata kat notam bapindon kata ka rikanan kat notam pindon kata Jerusalem ke batamai kat notam bangindon hangta hanya kata kajing don rengkat joblai modor pindon ne pertai lading don kata jing don rengkat joblai ngim sngau syu ikata tangan but ngim tip ikata tangan ngi sngau ku mangi kedang be ngi kedang be ngi ruai ngi ro ngi dua ngi pulek tinyo belai ngi sngau kedang be kat notam onna pila poi ha kata ka ri ka jingkular ta ka ri jeng jing sok ta ka ri jeng jing kemen kata ka Jerusalem ke batmai lakular ya pi lakular ngi ublai ais ngau bai ka ri pi wais ngau ba ribat krau risba riu dugong wai kalau you ais ngau ba jar kat ki balmon ublai ais ngau bahaya baro ublai ais ngau bahaya baro kini kere boni ki breu ngem ju perkhat ye kata syate shalandet jangkil nge perkhat bek tang ni ki ai hane ke pertai nge puson bek tang ki ai hane pertai ka bun sin he ka jingmod breu kolong ba tangi ke ai hagana ke partai
Kim ju perkat ia kata shalandat jang kila oh. Henry kan mau ngawai pikawai. Bakan ka jing em ka bangin em hana partai. Om dai ka bangin sado. Om dai ka bangin syangdo. Ka partai ka bangin tip ka dai ka ying syang basa. Ka batang shibit pot. Ka batang shibit pot. Ka balang tang shibit pot. Kanda slam shibit pot. Henry ka don syawai pat kata ka jing em. Kata ka boleh lepan krek na menta jong pi. Lepan krek na menta jong e. Kata ka jing em ka bagi ong. Kadai ka jing em ka bam jukot. Ka jing em ka bam jukot. Ka bayo ai kata ka jing em ka bam jukot tang ki bangai yo Jesus Christ. Ki bangai yo Jesus ka pediang yo Jesus. Dai te ka daw nga ong e pi nga yo weri pi ko ki perlok. Akan tuye pi. Nga yo weri pi. Hagan ka me. Ban IT no ila de na do menta shoblai ye ka jing em ka jong pi I no shoblai bat na do menta to nang ban kejit ye ka jing long ba kanja men sim no blai bagi long ba kanja men sim no blai bat bagi nang ban snyau thu ye ka jing kodor ka ri bagi snyau thu anda pila shakri ya ka kanja men sim anda pi shakri ka ai kanja men sim Kajilang berkanja mensim. Anda bila syakri kena bang kaba longken kajing syakri ba kanja mensim. Anda bila syakri kanja mensim. Pin sngau tu pin kejit no. Ia kata kajing long berkanja beneng. Pin yo eka sur ke berkanja belai. Oh. Pin yo sngau eka sur ke jong jisu ke bajajai. Anda bila syakri yo jisu. Anda bila bud yo jisu. Anda bila i yo jisu. Anda pila lam le ka manjong jis. Anda pila im baru jis. Anda pila yat baru jis. Anda pila im baru jis pila yat baru jis. Pi im ne ka jingalam ka jomen sim ko pi tim nem. Pi yo ka snyau ka sur ka sawa ka jomen sim ko. Pi yo ka sur ka batiang ka jong try ka wan ka jing em jong pi. Bat pi yo snyau ka sur ka kanja beneng. Bat ka jing perkat jong pi. Ka jing mod jong pi on plino. Ban long ban on plino ban snyau tu. Ia kata ka beneng ka jing mayam jong ka beneng. Pin tip hi dalade. In snyau tu hi dalade. Ishim kena kubor hagana ke met ke mentah bahkan long ka jingkar kui fi nga ong pi ko lok ba to IT no ila jong ka jing em show blai ka por yang ai pi la de ka yangi ke long kala de ban ong shim jisu yang baro shi ka tungala pen mong ya me baro shi ka tungala pen snyau si ya me baro shi ka tungala landat ya me hagana ke met atrai ngali snyau ka kubor mekwa yang Medan kam yang shisha medan kam yang mekwa yang shima belai nga ai la de shame pediam jisu yang don em ka don chung pikum kata pi pen kloin am yela de ban ang shim jisu yang pi pen kloin am ban ang yela de ang shim jisu yang la pi pen kloin ga por mata nga kwa ban ya duai mata jong pi aku ban kersyani pi daga jing dua lada pi IT ga jing jang pi show jis lada pi IT ga jing jang pi show jis aku ban kersyani pi daga jing dua aku ban ya dua mata jong pi don am na pi ka por mata pi kloi na man IT le show jis ka jing jang pi met bat men sem kum ka jing kenya ka ba am pi pen kloi na am lada don na pi aku ban ya dua mata jong pi pen ikadak rak ti pi jorong ini dua mata jong pi ho iblen kar khoi pi ho iblen kar khoi pi ublen kar khoi pi ublen kar khoi pi ublen kar khoi pi baro ho iblen kar khoi pi ublen kar khoi pi baro ha ke met ke mata ka bangai I kalong omdon shu wairu bam rakti baro pi rakti bat ka jing rakti jong pi kalong kum ka dak pi ong hakmat ujisu pi tim nem ujisu ki khamat jengo ki tan shine ni uyo I ke do no jong pi hagani ke jaka bangiton jisu yo I ngi pipen I ke dak ngarai kti nga aisha me jisu ke jingem jonga jisu yo ilot iya kene ke po jisu yo I kene ke jing ra kti jong pi jisu yo I de te kadau kalam ni don hakata ka jong ke de ke jing sumar jong blai bak ka khmat jong blai ka tan shine ngi ki kerkot e ke jingem jongi hagani ke met ni ne duai na ka benta ka jong pi ngene kersan bat ye dua mata jong pi along ke bala
wan shikmat ni bukti bani duai menta jong pi kini ki sngi ke bangem ki long ki sngi ke bakhato kini ki por ke bangem ki por ke bakhato wat le kam kai shu ila ka jong ajim wat kan sting shu ila ka jong ajim wat le kai ba do belai ken mau ka por ka ade pi ban pen bek no ban pen krek no ban long bla ready no ban shakriyo jisu ban pen snyo bayo jisu ban long to breu ubalong bla tikina ubas snyo tikina ban poino hagata ka region ga jingkula laring snyo atatin pentikina no amenta nyan pentikina no nya tikina nyan poino angkum kata pentikina no yelade marwe la marwe ni pentikina no nyan poi kata ka region ga jingkula barlok be penkloy la ka jonga jinga namariu snem yoni snem arajar arpuwe sakatu kan ni la khliap yu ne bat ngin jam yu wepat mau jam uta ulong snem arajar arpu ar bangin jam yu ta henre ngim tip ka ay ban jia ngi ka ay ban long ngi daga bangin ai tilut shoblai make bat men sim ang try nya dala de ka jingem jonga ngam tip ka ay ban jia nga ka ay ban long nga me try me tip nga ailot shame nga ai tilun shame lam ka man jame ha kandau kumba happening nga ailot shame shim try lam ka man jame melong batip khambha nga akan rat be jonga medai belai jonga how ne mau jam ke bangan sajam melong batip khambha nga ko kan rat ong melong batip khambha ke baro ngam tip ka ban jia nga ngam tip ka ban long nga ngam tip henry metrai me tip ngana do mentang la rai ngala kod jing mod bangan ai ka jing em janga sham ngan ai tilut shemetra pediang jis ngong ai tilut hari ke por ni dua menta jumpi ngene kersian bani dua ni menta jumpi hari ke por menta along ke bala hari ke por ka dengar wan bo jing ruai wan sikmat ngiyo ban bukti naga benta jongpi bat ban ya dua naga benta jongpi ngirwai number jingruai ba lai spa nyaupo wai hadin dep ruai number jingruai nya se pendam lam ka jinga dua lang bangin ya dua benta jongpi ko ki kon jong belai ya ka ai ka bangin don ya kata ngi ai fi ka bangin don tang ka jing dua ka bangin don tang ka kerteng jong jisu ban ai fi hari ke met ke menta henry pi pen keloi wan shikma ni dua menta jumpi kerpat ini nong ilam jingruai ilam na number jingruai lai spa nyopo ton yeng lang baro ni kepo a uji sengala ake pa rona wan kilong kumiwa jen sik kemat wa iya bantuan ta jumpi wale ran wa pen kelok keloi yen sik kemat dia wan ki hak ki berat wa yen kam sik kemat wa wan kam sik kemat yen kam sik kemat wa wan si wa wan keloi kelok am Jesus shemina wan barok wa ben keloi barok wa Yesus ngala aike
jongin ya dua lang. Ko try ngawan syeme ablay ko pa be jongan. Ngawan syeme ablay gini kemit lang ba gini parla ko ban IT syekmat ko try. Pediangin ya ablay nga IT syeme. Yai kimet jongin syeme try. Yai kimen sem syeme try. Yai lon syeme pediang ko glay be kodor. Pediang try gini kilong Jesus. Pediang ko try gini kipor mentai. Syeme ablay long konde kamangalang. Try pediang ko Jesus be jengi. Ya Rab Jesus ko pa. Ko try menektai. Ko try menepenang. Ko try menia Rab Jesus. Oh Jesus. Oh Jesus.